Ha ka jingïalam jong ka Kong Christabel Wanniang, kaba dei kawei na ki nongïalam jong ka seng CSWO, kaba bat kum ka president, mynta ka sngi ka la dei ka sngi kaba ar ba ka jingshong kyllaiñ mongor ha ka jaka jong ki khunswet kiba la kynnoh ba ki la shah lehbeiñ bad shah leh donbor ha la ka jong ka meisan ha ka shnong Lum Nongrim Dewlieh ha Ri Bhoi District. Kane ka jingshong kyllaiñ mongor jong ka Kong Christabel Wanniang ryngkat bad kitei ki khunswet ha ka jaka jong ki, ka dei ka jingdawa na ki bor shnong bad ki bor jong ka aiñ ban pynbeit ïa kane ka jingkynrum kynram kaba la don ha kane ka longïing longsem kaba la shah ñion beiñ ha la ki jong ki bahaïing da kaba shim kabu hadien ka jingkhlad noh jong ka kmie jong ki, ka Kong Relinda Nongbri. La kynnoh ba ka jingshim kabu jong ka Kong Warda Nongbri hadien ka jingkhlad noh jong ka para khadduh jong ka, ka Kong Relinda Nongbri, ka la long shaba palat kat haduh ba ka la thmu ban die ïa ka jaka jong kitei ki khunswet bad knieh ruh ïa ka skhim shna ïing baduk kumba paw ha ka jingkynnoh. Haba ïoh ban leit sakhi halor kane ka jingshong kyllaiñ mongor jong ka nongïalam ka CSWO, ka Kong Christabel Wanniang, ryngkat bad kitei ki khunswet, la ïoh ruh ïa ka lad ban ïakynduh ïa u rangbah shnong barim jong ka shnong Lum Nongrim, u Bah ADG Kharbani, uba la leit ban ïakynduh ïa ka Kong Christabel Wanniang kum u nongshong shnong uba la don bynta ha kaban ïathoh ïatar ïa ki kot ki sla ha ka por ba dang bat kum u rangbah shnong, hynrei ha kitei ki snem kam shym pat la don ka jingleh donbor, hynrei ka dang dei beit ka jingsam jaka jong ka kmie ïa la ki jong ki khun. Ha ka jingïakren, ka Kong Christabel Wanniang ka la ong ba kane ka jingïashong kyllaiñ mongor kan bteng tad haduh ba ki bor shnong bad ki bor jong ka aiñ kin ai ïa ka jingbishar kaba hok bad ban pynïoh ïa ka hok jong kine ki khunswet, bad tad haduh ba ka Kong Warda Nongbri kan ai ïa ka jingkular da ka jingthoh ban pynshna ïa ka ïing baduk ha ka jaka jong kitei ki khunswet. Ka la don ka jingïatai hapdeng ka Kong Christabel Wanniang bad u Bah ADG Kharbani, ha kaba u Bah AD u la buh ruh da ka jingkular ban rah ïa ka jingïakren sha u rangbah shnong ryngkat ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong ban kyrpad ïa ka Kong Christabel Wanniang ban sangeh ïa kane ka jingïashong kyllaiñ mongor. Hynrei ka Kong Christabel Wanniang ka la ong ba lada ka Dorbar Shnong ka khot ban ïakren, ka kloi ban shim ïa kata ka sienjam da kaba kan rah ruh ïa ki kot ki sla kiba shai kiba la long kum ki jingpynshisha halor kane ka jingshah ñion beiñ kine ki khunswet, hynrei kan ym sangeh pat ïa ka jingïashong kyllaiñ mongor, bad ka jingsangeh ban shong kyllaiñ mongor kan long tad haduh ba kane ka longïing kaba la shah ñion beiñ kan ïoh ïa la ka jong ka hok. Ki khun jong ka Kong Relinda Nongbri ruh ki la pynpaw ba ki shngaiñ mynta ba ka la wan ïarap ka Kong Christabel Wanniang, namar ha ka jinglong duk bad kut lad kim don lad don lynti ban ïakhun pyrshah ïa la ka jong ka meisan jong ki. Ha kaba ki la ong ruh ba kim kwah ban ïakhun ïa ka bym dei hok, hynrei ryngkat bad ka Kong Christabel Wanniang kin ïakhun ban ïoh tang ïa kaba dei hok ban ïoh, kaba dei ka bynta jong ki bad kaba la bhah da ka kmie jong ki ha ka por kaba ka dang im. Ha ka jingïakren lyngba ka telephone bad u rangbah shnong ka shnong Lum Nongrim, u Bah Brian Sohkhlet, u la ong ba kum ki nongïalam shnong kiba dang shu shimti ïa ka kam kim pat lah ban lum ïa baroh ki jingtip ha kaba ïadei bad kane ka kam, ka la pynlong ba ki mih kine ki jingdawa na ka Kong Christabel Wanniang, hynrei u la ong ba kyrkieh kyrkieh ka Dorbar Shnong kan shong jingïalang ban ïakren halor kane ka kam, da kaba yn sa khot ruh ïa ka Kong Christabel Wanniang ryngkat bad kitei ki khunswet ïa kaba yn ai ïa ka jingbishar kaban ym shah liang ïano ïano, la ka dei ha ka meisan ne kitei ki khunswet. Ïa kine ki non-judicial stamp, o kane ka FIR. I ai ne em FIR da ki tiar ni sa. Ha katu ka la dep ai FIR ki ka court ba ngi leit ba ngi hapoh executive tu ka por te jait ba nga la leit ma nga ki rah em ki leit sha ka ki na hapoh police department long ki phah kan sha court tang ba ki phah sha executive shapoh magistrate. Haduh na nga sngewthuh ba kam long, nga sngewthuh te ba ka long critical, nga ai legal shuwa ïa ki kan ba kin phai ki kot ba ki la kane ïa ki kot ki sla. Hynrei kim pynphai kim pateo. Ki ong em balei ka wan leh ka start ka man abar. Te hadien ba nga la, ngi la leh da ta legal notice, la ai da ta legal notice, ki ai case kylla ha ka kyrteng jong kata ka wan suklang pat. Te ha ka shipara ki pynshrut te. Ha ka kyrteng jong kine ki shipara ki, katu ka warda, ka kmie heh jong kine kan, ka thok kan. Phi ka thok ka ong ba kane ka la wan ai case, ki men peit ïa phi ruh ka wan ai case te. Kine pat ki sngew em kat ïa ka kmie ban ai case te, kim tip ïa kata ka tynrai. Te leh kumno, ki katei pat ka kohnguh kan. Ka leit noh sha katei ka mei heh, ka don sha ka liang mei heh. Te phi sien hapoh ba ka leit noh sha mei heh, te ka pynïeng da katei kawei ka para kan. Ïa kine shipara ka pynïeng case. Te hadien nangta nga la i ba ka la long, i ka la long ïa ba ne ka kam em. Nga sngewthuh beit ba ka dei tang ba kin ïasuk shipara. Ka kamram jong ki ka long ba kin ïasuk. Te lada ki la ïasuk, Ka long beit ba kane ka kam ka la beit. Te dei ne kata ka daw nga ïaleh ban wad kine itei. Haduh ngin da ïoh lad ba nyngkong itei ne ka leh bha ka leh miat namar balei ba ka sngewthuh beit ban ïoh ïa katu ka jingmyntoi te ïa kane ka jaka ka puta. Lyngba jong itei. Da la sngewthuh ba nga la ïaid, ngi la ïaid, la ïaid lynti ma ngi ka sngewthuh ba ym poi shano shano ruh. Namar nga ruh nga ïaid beit sha shapoh lynti ka aiñ. Leh kumno ïa katei ka leit pynshong shakri sha sor. Sha shyiap shapoh ka Langkyrding. Ha kata ka ïing shu ïoh lad ban pynïakynduh ïa kine shipara. Nga sa pynsngewthuh nga ong phi tip ba mano ba ai case ine ïong ngam tip. Nga ong phi ai ma phi ïa kane ka Bahunlang Nongbri. Phi ka Suklang Nongbri phi ai case ïa ka Bahunlang Nongbri. Ka kyndit kein hooid. Namar ine ba plie hooid, ine i dei i bym nang ban pule ban ei ba shon kti te, i dei ine. Shipara ine. Na kane ka ïing kein. Ka pynïasaphriang wat ïa shipara ruh. Te nga mar ïa tip ïa kata te, pynïasuk noh kein ïa ki. Nga pyni kein ïa kine ki kam, ïa kine ki case, ïa kine ki baroh khoit ïa ba ka leh kane ka UM. Te leh kumno, te ine pat namar mar ïa tip ïa kata te bapli te i sngew ba kam dei. Kam dei ban ïaleh case shipara te i suk noh kein ine. Ïa bha noh, ïa bha ïa miat noh kein. Te la bha la ïa bha ïa miat pat. Hadien kata, te na bynta jong kine ki khunswet pat nga ïohsngew na kine ki briew na shnong kein ba ki ïa khñium. Na bynta kine ki khunswet hynrei ngim tip ei ei ïa kata ka jingïoh skim jong ka. Te ki ïa khñium te nga pat te mo nga dei ka briew, haba nga dei ta ka nongïalam te. Haba nga ïohsngew kum kita te nga sngew ba ani ki briew ki ïa khñium kumno kata ka warda, ka briew kaba riewspah, kaba don da ka ïing building, kaba don mo ki karkhana kine lai, ar tylli lai tylli karkhana. Te nga ong shuh ngan wad RTI. Ngam tip re nga shu wad RTI. Mar ïa wad RTI te ka pynïoh shock te ïa nga. Te nga wan ïathuh ïa kine, kine ruh ki kyndit, kito ki khunswet ruh ki kyndit. Ba ka ïoh ïa kata ka skim. Te dei hangta kein. Da la ïoh nangta te nga leit nga ïathuh ïa u shnong, shi Bah Brian. Te nga ong nga peit ka leh kumne te kane ka dei kaba lyngba ka shnong. Mo, namar ka barabor hi ki ïing skim bym dei ban ong ba ka dei jong ka block. Barabor ka dei ka jingpynshisha hi na shnong. Mo, lada kim pynshisha na hi shnong, kin ïoh shaei. U block lei un ym tip. U BDO lei khamtam un ym tip. Lah ban ong ba don kti lang ki gram sabha. Mo, namar ba la ki la ïohi ruh long ki sngap jar jar, hynrei ban ong ban kynnoh i BDO te nga te ngam treh kynnoh. Namar i BDO i shu pynskhem halor ka jingtrei jong ki staff jong ki, jong i mo. Te dei na kata ka daw, te leh kumno, nga ong nga kren i Bah Brian, nga ong kane ka kam te namar ba ka lyngba ka shnong te to ïarap kein. Mo, ngin ïaleh kumno ban ngin ong ïa katei ka kmie heh. Mo ka dei kmie eit mo ïa kito ki khunswet ba ka dei ban pynshna noh ha kane ka jaka kein ba ai ka kmie. Kaba lah bha naduh ba dang im mo. Te kam leh kumno kine ki shnong ruh kim patiaw. Balei ki block ïa u phone number jong nga ruh, namar ba nga ïai shi ïai pan te ki pan jingïarap. Nga la long mei ha ka phone te nga pan jingïarap to, to se ïarap to lano phi don por mo. To shim kam se, nga ong khot ïa nga ruh. Khot ha ka executive ngan pynshai mo ngan wanrah ba ki jingshisha. Haduh kata. Khot ngan wanrah ba ki jingshisha ruh. Kum kita. Ki block syndon ïa u number phone jong nga. Ki nongïalam shnong. Nga ïoh ban ïakren tang bad u secretary shnong. Phin da kwah ïa ki jingshisha te bad u secretary shnong la bun ma ki jingïakren ki discuss. Ki discussion hangne. Da phi kwah ban ïa lyngba ki namar ban batai ka la long jrong ba ngan ïathuh ïa phi. Kane ka la long lyngdi ba ne kin ka tynrai phi dum ïoh shuh. Ba ngan ïa ïaid. Nga ïakynduh ïa kine ba namar nga wan peit kane ka jaka dei ha u snem 2022. Hooid, te 22 nga pyrshang ban wad ïa kine kiba ïeng jong ki kein balei phi ïaleh kumne kam shi ïing shi sem. Te hynrei ym patiaw. Te ym patiaw u shnong ruh nga la leit. U shnong ne byrngem, byrngem kylla te nga. U Bah Kharkrang, une u Bah Kharkrang. Byrngem kylla. Ha kita ki por. U ong na phone batai start. Kumta kein, namar balei ngam, nga ha kita ki por lei ngam pat tip hi ruh ba ki don kti. Haduh ynda nga la leit sha pulit, namar nga tip ba u, nga, namar u shnong um ïarap. Katei ka longïing, katei ka kur kim ïarap. Ki kñi ki kim ïarap. Te nga hap leit em sha pulit. Te mano ko ban ïarap pat leit nangta. Ngi hap leit em sha pulit ban pan jingïarap. Ngin da leit sha pulit. Te u pulit u phah noh sha court. Te un la phah sha court, na court ngi ïoh em te ki kot ngi hap submit, ngi hap produce ïa ki documents. Lyngba na court kein. Ngi sa ïoh ïa kine ki kot ki sla baroh ngi ïoh shock kein, ngi kyndit kein. Ba u kñi u don bynta bad ki shnong ban pynïasam ïa kane ka jaka, ïa kane kaba dei hok jong ki, kaba don 18 akar kaba i ai i Bah Edi mynshuwa. Ha ka jingpynshisha ba ka don shisha kata ka 18 akar, i Bah Edi i ai kata ka jingpynshisha. Hynrei na kata ka 18 akar ki sam 14,000 square feet. Kine ki kot ki don 14,000 square feet. Da ka dorbar shnong, peit, da u rangbah shnong syndon. Peit kane ka dei ka, ïa, ka sign ka seal jong ki. Peit ki pynïasam itu i 14,000 square feet, peit 20,000 square feet duh kata. Nalor nangta ruh ym dei ba pynïasam tang ïa, ngan ong ïa phi em ha kane ka 2021, ym dei ba pynïasam tang ïa kine. Ki pynïasam hi ruh bad ïa kane ka peit, kane kaba ïap. Kane ka boundary, late boundary phi ïa mynne. Peit, ki pynïasam hi ruh wat ki kli. Hooid, ki pynïasam ïa kane ka jaka. Phi use, ka dei 2021 pat ïoh ri te ka skim. Namar kata ka skim. Hadien la ïap ka kmie. Ki wan thombor ki kñi. Ki pynïasam jubor ïa kata ka jaka. Mano? I don kyrteng namar i la ïap kein i kmie jong kine khunswet. La ïap shuwa itu i sa ïap i kmie. Te ki ai ma ki ki kñi. Te hadien ma ki la ai. Te lada ki sngew dei hok shisha ban ïarap i khunswet, balei kim shna kane ba la ai te? Nga kata ka dei ka jingkylli kein mo. Haba ki pynïasam ma ki, ki ong i pynïasam ma ngi kñi ha u 2023. Kane ka briew ka ïoh skim ha u 2021 ki pynïasam. Haba kane ka briew ka ïoh skim 2023, te balei kam pynïasam ma kane ka pynshna kane ka jaka? Lada ka sngewthuh ba ong ba ka kit ïa kata ka lyngkor kum kita ki kñi, kum kita ki bahaïing, peit se ki shnong bad ki kñi. Ngan ong ïa phi ki wan thombor ïa kane ka longïing jong kine. Te kumno kein ngan ym leit sha ka aiñ. Te ngan da leit sha ka aiñ, ngan la ïaid mynta kane lei ba ki ïoh i khunswet pyndawa. Hynrei nga im don respond. Te shano kein ngan leit te ong phi ban ïarap ïa ki? Ym don respond, ka pyneh, ka ong, rah ïa to ka ïing. Wan sah to ïing, ki nud sa ban sah hangto. Bad ka shah lehbeiñ, bad ka shah byrngem. Ki nud, ki nym nud ban sah. Hynrei bapli, ki ong ka pyneh, mynta kane ruh nga ïakren. Mynta kane ruh nga nang ïakren hangne dukan jong i Kong Deng Umdor. Ïa ka, mynsngi Saitjaiñ. Nga ong to se me heh to pyrkhat kein, mo. Pynbha kein katne la kham braiñ to pynbeit noh. Ka pyneh beit. Ai kin sah hangto. Haduh kata ka ong. Dang mynsngi Saitjaiñ. Ngan ong ïa phi. Haduh kata. Ta ruh la mih ïa ki sa lyngba ki lad pathai khubor. Ïa ka jingleh ka jong, tang jong ki khunswet shuwa. Mo ngan ong ïa phi ha wa ka Saitjaiñ pat mih re kane kawei kawei bynta. Ka mih shuwa tang na bynta ki khunswet. Te nga ong to pynbeit se. Pynshna noh ne ong tang shi kyntien jubab mo. Ba ngan ïarap. Lada phi ong ngan ïarap pat don pisa ruh nga ong ym lei lei. Ngin nang ïaid ma ngi ka seng ba kin ïoh ïa ki hok, te phi sa siew kein ngin ïa buh agreement. Lano phin siew, ka treh te don. Ka pyneh beit. Te ngi mynta ngin dawa beit. Katba ka pat ai hangne ngan ong ïa phi ngin pynshong beit. Nga ruh ngan don lang beit hangne. Ngan ym khih re. Katba kane ka briew kam pat ai ïa ka kyntien ba kan ong ba to mo nga la bakla, nga la leh bakla. Te ngan ai, ngan ïarap pynshna noh hangne. Te ngi ngim pat ïeh nangne. Ngin shong beit hangne. Ngin shong beit, ngin dawa beit. Ka jingwan jong nga shane ka dei beit, ka jingtip jong nga shane ka dei kata ka kam ka la ïaid shakhmat mo, kata ka jingshah thombor. Te kine ki tyrwa jri ïa ka jaka. Katei ka mei heh, katei ka Warda Nongbri ngan ong beit direct mo. Ka tyrwa die ïa ka jaka. Ïa kane hi kein ka area. Kane ka dei ka bhah. Hooid, kane ka dei ka bhah jong kine ki khun mih ïing. Kiba ki ïathuh kine kein. Kane ka para khadduh ka dei shatei ka ong ka kmie. Ki khun mih ïing kin ïoh bynta baroh shane ba ryngkat bad kitu kiba ïap. Bad katu kaba ïap kein, bad kine ki khunswet. Te leh kumno ka tyrwa ïa kine ïa kane ha ka dor 450 square feet. Te i don iwei napoh kine ki agent napoh Umroi. Ki ong ïa nga kein ba don jaka, nga dei ka briew kaba khaii jaka. Nga die nga thied. Te leh kumno te nga wan peit kein. Te nga wan peit te ong ba dei ha bypass te mo, nga ong ba ki don ki customer te ki kwah ban ïaleh petrol pump te nga ong to ïeh ngan wan peit kein. Ki ong ka heh ka jaka. Te ngan wan peit ka dei ka jaka nga i ka i biang. Te i biang te ki ong ba katei ka dei ka thliew te na pyndat nangtei ruh ka i long ban tih kane. Te na la dep nangta te la leit ïuh te ki batai nga ong mano ba dei trai ki ong katei te ka ïing. Te ki kdew kein ïa katei kaba ïuh nga ruh ngam tip. Te nga leit mih beit sha itei kein, sha i Bahun Lang Nongbri. Te nga leit mih itei. Te nga ong nga phi die kumta te long phin duna kumno katno mo i na kata ka dor. Te i pat i ong beit ba nga khlem die ma nga. Te nga ong kumno pat ki ong ba phi dei trai. I ong hooid kein i trai i dei i mei jong ngi tang ba i la ïap noh. Itei lei i dei i bei heh, i la wan kane, i la wan thombor ïa kane ka jaka ka jong ngi. Dei hangta kein. Phi, te nga ong ki wan thombor kano ka rukom ong la wan kane ïa ki kot, la wan byrngem, long wan pynap da ki tiar pynmynsaw, wan kane ïa ki kot ki sla. Te hangta kein nga ïoh jingtip. Nga tohkit, tohkit, tohkit. Te nga sngew kaei kaei ba ka leh, ka leh ka bym dei. Te nga snang kein ban btin lynti ïa ki kein, ban ïarap, ban wad ïa ki lad kein. Nga ruh ngam pat tip ta ka por ba une u rangbah shnong u don kti. Sha rangbah shnong ruh nga leit ïalam. Sha u Kharkrang. Hato ka por dang dei i Bah R. Kharkrang. Nga leit ïalam ïa kine. Nga ong to se peit ka dei ka kam ïing kam sem. Ka dei ma phi ka shnong ban lah ban pynbeit ïa kane ka kam. Khamtam ïa khyndew ka shyiap to mo. Ka dei ka shnong i. Te i pat nga leit nyngkong ka don da ka shithi ruh, ym dei tang ba ïoh em, ki proof ki don lut nangne. Ka don da ka shithi, nga leit ai bad ka shithi, ym dei tang nga leit kren ïalam ïa kine. Ki sign hi ma ki. Te nga pynkren ki nga ong to se ba rangbah shnong da kaba don burom to peit se shim khia mo ine ka kam. Te leh kumno nyngkong i shim te i ong ei. I ong i ngan sa peit. Te leit sa biang ha kaba ar namar im leh ai jingthoh biang kaba ar. Ha kata ka sien kaba ar ngi sngewthuh ba long ka rukom kren jong i long ïa kine ruh long la long kren sniew te. Im kren bha re ka rukom kren jong i ke. Ïa na phi wan tuklar ïa kam ïing kam sem ïa nga te. Kum kita ïa ong. Te nga sngewthuh ba im ïarap. Te nga leit sha ka police department ruh ta ka por ngam pat sngewthuh. Nga shu leit namar ba lyngba ka shnong ruh ïarap. Lyngba kiba ha ïing ruh ïarap. Kine ruh ym ïoh re ym ïoh lad. Namar balei ki khor bha te kine. Kane ka longïing te ngan ong ïa phi em. Utu u Silver Star lei ba kynnoh rape case ïa nga lei. Ba mut ban ong ba nga pynrep rape case ïa u. Une lei lei u dei u briew wat ha shnong ruh ki tip bha u dei uei. Balei ban ong ïa kata ban len ïa kine ïa phi ki nongshong shnong. Phi la dei u rangbah shnong mo, mynshuwa phi la tip bha une u briew ba long kumno. Te une u briew u bam ai lad tad. Ban ïa ka ktien ruh kaba khor bha. Shu long beit ba ïakynduh ruh ïa nga ka riewsatar. Ïakynduh hi ruh ïa ngi ruh ki kynthei ki bam salia. Te u mad hi. Namar balei kata ka jingkren poh jait ka jong u em wat ïa nga ruh na ka por sha ka por. Ngan ong ïa phi tang ba ha kane ka kynti kaba mynta kane na mynta ni khunswet ba ong ka riew khlem kam. Balei long nga u tip se ïa nga nga trei kam nang trei kam nga ïaid nga ïeng kumne. Wan ong hana ngan ai kam jingñiah trok. Dei ta kein phi. Ba nga sa sawdong nga sa leit sha ïing. Nga ong kata eh bun da ïu te nga ong nga ngan da ïakynduh ngan thap ngan tied da ka juti sdon. Ka jingmut jong nga kein. Tang ba long ba ngam ïakynduh. Nga beh ïa u da mynta kata. Nga phah ring ïa ki media nga ong kine ïa kine kiba ïoh nga ïalam. Ïa ki khun jong kine ym dei kine ruh. Nga ïalam ïa ki khun ïa bad ka tieng bapli ki ring ruh. Ki ring bad ka tieng ki sheptieng ïa u. Nga ong ngan da ïoh ngan thap nga ai ngan pyni namar phi la ai mlien palat ki ktien jaboh. Kat ïa ka kynthei briew nga ong ai kam ñiah trok te. Ngan ong ïa phi hana 20,000 shi bnai un siew tulop te. Ka mut kata ka jingkren jong u te kren poh jait em ïa ngi. Ka mut ngi dei kiei ko ta ki nongñiah trok te ka nongsynshar ong u driver trok te ka la jngai em. Ka kynthei ka ju don mo ka nongñiah trok ka ban leit kamai ban leit kit dewïong. Wat hana ban leit kit dewïong ban leit pynbiang trip shata sha Cheragaon. Kaba ka jaka kaba nga trei dewïong nga mynshuwa nga ruh nga dei ka exporter dewïong. Te kata ka Cheragaon nga tip bha ka namar ngi ruh ngi export nangtu hi sha Bangla mynshuwa. Haduh kata. Ta ruh wat hana khlieh kren ïa u Pius wat wan ïakynduh ïa nga leit kren ïa u Pius Marwein shu ong beit ma phah ma nga. U leh thik ba ïa uta u Pius Marwein nga ngam ithuh ïa u. Haduh kata. Kata ka jinglong jong u. Ba dei kata kan ka sa poi ha kita ki jingïa media. Lada ngam pynmih ni social media ne nga i beit ba kan ym long. Ïa, ka bha ïa ba ngan ïaid ki sha ki lad pathai ki bor. Ai ba ka pyrthei ka mat kren. Namar lada ym leh kumne ne nga i kine ne ki ïoh roit ïa ka hok long briew man briew. Ki ïoh hok, ki ïoh roit ïa ka hok jong kine ki khun swet. Ha jaka ka kmie, ka dei ka kmie heh. Mo, ka la ïap ka para haduh. Ka dei ban long kmie ma ka ïa kine. Mo lada ki leh bakla ka dei ma ka ban peit. Ki dei ki kñi ki ban peit, namar kine ki la long khun swet. Ym dei tang kine ruh, kito ruh ki khun swet, kine ruh ki khun swet. Ma kine ruh kim don kmie shuh. Da ki don khun ba kane ki dang khynnah. Mo, te leh kumno, ha jaka ba kan, da ka kmie heh. Ha jaka ba kan peit ïa ki khun, ka shim kabu ka la. Ka mut kane, kane ka hok ka jong ki. Te dei na kata ka daw nga ïohi ba ka jingleh jong ka ka dei kaba bakla. Ka mut ban kane ïa ka spah ka jong ki, nga pynbtin lynti kan. Shaduh shatei ka ïing bishar shapoh KHADC. Haduh kata. Te lyngba ïa ka KHADC, lyngba ka jingwan jong ine, ine i Wan Suklang hadien ba nga pynsngewthuh ïa i ba ka jingai case ka dei ma phi bad itei i Bah Hunlang, i sa tip ba pleng ba ym dei ba ai case katei ka Warda. Ha, ka kmie heh jong ki kein, i sa wan noh sha ngi, ngi sa leit ma ngi ban pynïasuk shatei, ngi rah ïa kato ka jingïasuk jong ki, ngi pynïasuk, hadien ba pynïasuk, te ka aiñ ruh pli ka accept ïa kata. Te ngi nang ïaid kein. Bad ka aiñ namar ngin hap pynkylla ïa ki kot ki sla, dang don ki procedure. Te ka aiñ ruh bapli ka la shim, ka la pliang te kata. Ïa kata ka jingïasuk kaba kine shipara ki la ïasuk. Haduh kata. Kumba ka NOC ne kumba ka NOC ki por ban shong. Ngin buh beit, ngim buh por eh. Katba kam pat ai ïa ka rai ne ka mut ngin ïaid beit. Katba kam pat ai ïa ka rai ne ka mut ngin ïaid beit. Ngim buh por. Ngin continue beit. Lada kam leh ei ei, ngin sa peit kaei ka sienjam bad kaba ngin leh. Ka sdang naduh mynnin. Ka jingsdang naduh mynnin. Naduh mynnin ngin sdang. Ka sien ki bor shnong kine. Ym don ba wan, ym don ba wan. Nga lyngngoh kein kat kane ka jingjia. Mo ka shnong Dawlieh ka dei kaba la heh. Ngam tip ka la don katno spah ïing ba ïadei. Kane ka shnong. Katno? Iwei, tang iwei i longkmie i ban wan support lem ine i khunswet ym don. Nga lyngngoh phi kat kane ka shnong mo. Katne ki la i lyngba ki lad pathai khubor namar ngan ym ïakynduh ïa ki, ngan ym ithuh ïa ki mo. Mo nga la dei da ong ba kane ngam dei ka nongwei mo. Para doh, para snam, para Khasi ngi dei, ngi long trai hangno hangno ruh. Namar shabar jong kane ka ri Khasi ngim long trai. Ngim don hok hi ruh ngi leit shapoh ba ngi leit kam trai ïa ka Assam mo. Ngi dei tang ma ngi hangne hi ba ngi long trai, ka dei ka jaitbynriew ka jong ngi. Te hangne dang ban ong ïa nga, ngan ym ong ba nga long nongwei, nga dei hi ka trai. Bad nga wan ïarap ïa kine ki khunswet ruh, ka dei ka hok ka jong nga, ka dei kata ka kam ka jong nga, ka profession ka jong nga, kaba nga ju trei na bynta ka imlang sahlang. Te haba nga wan ïarap ïa kine, ki la ïohi lyngba ki lad pathai khubor shu buh mo, kum kane ka shnong, nga lyngngoh ba haduh katne, haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ruh, iwei ruh ym don ba wan. Ban wan ong mo, ngin kyrshan ïa phi, ngin support ïa phi. Namar lyngba ki lad pathai khubor, nga ngeit ba u paidbah ka Bri u Hynñiewtrep um sngewthuh te. U la sngewthuh beit ka dei ka jingshah thombor bad ka jingshah ïuh roit. Hynrei haduh mynta na ki nongshong shnong pat don. Ngi ai burom ïa i Bah Baidi, iba long i rangbah shnong barim jong kane ka Lum Nongrim Dewlieh. Mynta i la wan hangne, i wan hangne, ha kane ka jaka kaba kine ki khunswet ki ïa shong ban dawa ïa kata ka hok ka jong ki. Te ngi shu burom ïa phi Bah Baidi ryngkat bad ki paralok jong phi, phi ïa wan ban ai mynsiem lem mo ïa kane ka jingdawa ka jong kine ki khunswet. Bad nga ïohsngew hi ruh Bah Baidi ïa ki kam namar mo ngi la ïa trei sleng, ngi la ïa trei seng para seng mo Bah Baidi la slem. Bad i ngi la ïa don bynta ha kiba bun hi ki liang. Ngi ïa trei hi ïa ka hok. Ngi ïa trei hi ïa ka hok, ngi ïa trei hi ïa kaba bha. Ka nam jong Bah Baidi ka pat jah na kane ka shnong bad na kane ka them Ri Bhoi ka jong phi sha mo. Kam pat jah. Mynta ynda la jia kum kine, kine ki nongshong shnong kiba bun ha ki ward ki ong shaei i Bah Baidi. Ngi donkam ïa i. I dei ïa ka jingsynshar jong Bah Baidi kam long kumne. Kata ka dei ka sur jong kine ki paidbah jong kane ka shnong ka jong ki ke. Nga ïohsngew ïa kata ka sur ki wad ïa Bah Baidi. Shano i Bah Baidi i don mynta? Ka long ba, peit mo, ka dei hi nga ruh nga wan hangne, ïa wan lang bad kine ki nongkitkam shnong ki barim hi ki don lang hangne. Te nga wan hangne long kumta, ha jingkmie katu ki media mih ei te. Kum ki nongshong shnong, lada ngam dei shuh rangbah shnong makna nongshong shnong tang dang dei. Te kum ki nongshong shnong te ngi don hi ki jingsngewkitkhlieh. Ba kum sngew lehraiñ artat kin mih kiei kiei hapoh shnong, ba ngi shnong ngim ju mih baroh shi katta. Te ka don hi jingsngew lehraiñ mo. Te bapli ki nongshong shnong ruh jong ngi kim wan mih mynta ruh teng teng bapli kim tip na kiei ka daw. Kim sngewthuh shuh. Mo la ïa don ki nongpynïaid shnong mo. Kim sngewthuh shuh kaei kaba dei kaei kaba lait ym tip. Te nga hangne ka long ba nga wan ïa kine hooid. Nga hap ong ba nga ruh nga la pynshisha hi ïa kine. Ba ki dei hi ki khun jong kiba la ïap mo, Rilinda. Nongbri. Te kine ruh ïa kaei kaba ka hok ka jong ki ha ka por ba nga long rangbah shnong nga la dep ai. Kane ka jingthoh ka don hangne. Kaba nga sign ma nga. 18 akar. Tam lane duna mo. Te hadien kaba nga ngam long rangbah shnong shuh te nga ngam tip kaei ka jingjia, kaei kaba jia, kaei kaba long. Nga shu ïohsngew ba itai kong Wardai thombor ïa kine, i mut ban knieh ïa ka jaka. Nga ïa kata haduh ka jingshisha ngam tip. Hynrei te nga shu ong ïa ki khie leit sha ka aiñ. Leit sha aiñ, khie leit sha u, mo, kiba dei peit jong ka aiñ, leit ai da ka FIR haba ki leit thombor kumta. Te hadien habud long nga ngam tip shuh kaei ka jingïaleh jong ki rangbah shnong kiba hadien pat. Te kum kine ki rang, kum bynta u rangbah shnong u bad u Brian ruh, une ruh um tip. Kaei kaei ruh um tip la long noh mo. Kaei kaba kita rangbah shnong ba kiba la dep ki leh. Te une ruh um tip hynrei ngi la ïakynduh hi. La ong hi ba ngin ïakhot noh da ka meeting jong ka shnong. Ngin ïa don lang ngi ruh kiba rim kiba bat ngin ïa pynbeit. Kaei kaba lah ngin ïa pynbeit. Kano kaba dei hok jong kine kin ïoh, kaei kaba dei hok jong kitei kin ïoh. Khlem ka dei jingleh donbor jong no ruh jong no. Kata ka dei ka jingïapynbeit ka jong ngi. Te nga ruh nga kyrpad ïa i kong nga ai khublei shikatdei. Namar lam dei na phi ruh bapli kine la long noh ki la shu shah ïuh roit. Ki la duh noh wat ïa ka hok ruh. Te mynta ha kane ka bynta ka mut nga ruh ngam lah shuh ban ong ba ki bakla ne kim bakla. Namar ha ka kot jingthoh kaba nga ai ïa kine ka dei 18 akar. Te haba ki pynsam ma ki, pynsam tang 14,000 ma ki. Square feet tu hooid. 14,000 tam ma phi ong ma ki. 14,000 tam ïa. Te ka mut kata kaba tam ka leit shaei. La long noh mynta de. Te ka mut kata kam long shai kine hangne. Te lehse nga ngam tip ïoh na ka liang jong kine ruh ki la ïa mynjur lang ban ai shata ne. Ne ka dei ka jingthombor jong kine. Te ka dei tang kata kaba nga ruh nga long ngam tip kein. Te ha kane ka bynta te ka mut long na ka liang jong ngi kiba mynta. Bad une u rangbah shnong uba mynta te ngin ïa pynbeit. Te nga kyrpad ïa phi kaei kaba lah te long to, lada ka long kaba ai lad shim ïa ka shnong ba kan pynbeit. Lada dei ban khot ïa phi sha ngin ïa khot lang baroh, ngin ïa pynbeit ba kan put noh syndon ke. Te namar kane ka jingïa mo na ka liang jong phi nga sngewthuh phi hap ïa ban pyni ïa kata ka jingïa pyrshah. Haba phi sngew bym don ba wan mano mano te hap ïa pyrshah hi, ngim lah leh ei hi. Te namar kata te hynrei ngim ong ba kane ka shnong ka khlem shim sienjam, ka la shim ïa ka sienjam tang ba long ka shu shim sienjam dei tang na ka daw ba kim tip ïa ka dang ka duh kaba la dep. Ki shu ïohsngew nangne, ki ïohsngew nangtei, da wan nangtei ki ïohsngew kajuh, da wan nangne ïohsngew da kumwei, te kin ym sngewthuh sngewthaw. Te mynta hynrei jingshai ki kot ki la don lut bad phi hangne. Baroh ki la pynshisha. Te ngi ong ngi ba ai lad ïa me ka shnong ba mynta, ngin ong ïa une u rangbah shnong ba mynta ïa ki EC ba kin khot da ka meeting ba ngin ïa pynbeit lang ba ki longkmie ba ki baroh ngin pynbeit ïa kaei kaba dei hok ka jong kine kin ïoh hi bad kaei kaba dei hok jong te kin ïoh. Te ïa kata ka ïing kaba duk te ngam nang ban kubur na, ngam nang ban ong ei ei. Ïa kata ka ïing kaba duk namar balei ngam tip ha kano ka dur bad ka kyrteng jong no ïoh ïa kata. Te mano ne ka dei ka kyrteng jong kita ki khun Swet ne ka dei ka kyrteng jong ka Warda ne ba ki ïoh ïa kita. Long nga ngi tang ngam tip ka ïa kata te. Hooid, hooid. Long kumban shu kane ktien ïa phi ne. Ha kaba ïadei bad i, ha kaba ïadei bad kine ki rangbah shnong kiba thymmai mo. Ïa ki rangbah shnong ba thymmai lei nga khlem ong ba ki leh donbor mo, ki thombor te ki don kti. Mar ïa tip ïa kane lei, mar ïa long rangbah shnong i Bah Brian lei nga da leit nyngkong na ma nga. Mar ïa ïoh ka khubor ba i la jop mo, i la long rangbah shnong. Nga leit ban ai khublei ïa i. Nga leit ban sneng ban kynto ma i nang khynnah te mo. Nga leit nga ong to trei bha, ngi ruh ngi don ban ïa kyrshan lem ïa phi. To pynbeit noh, wat leh kumba leh une u rangbah shnong barim. Nga leit ai khublei ïa lam sha ïing jong te kmie shatai sha shiliang. Nga leit ïakynduh ïa i, nga leit ai khublei namar balei nga sngewthuh ba ka don ka lyngkor kaba khia kaba ki shnong kin hap shim. Mo, namar nang ha por ba i dang long te ngam pat kren ïa kata. Ong peit ki don, nga shu ai hints ba ki don kine ki jingeh, ngi hap wan sha phi ki shnong. Mo, te hadien ba ki la form ïa ka executive, hadien ba ki la ïa form ïa ka executive, ki la ïa jied ïa ki nongkitkam. Nga leit kein ban rah ïa kane, ïa kine ki mat. Mo, nga ong ki don ki proof. To ïa shim se, shim khot ïa nga te. Nga don ka jingshisha, nga don kane ka jingshisha, nga don kane ka proof kaba biang. Te long lada phi khot te ngin ïa thir, ngin ïa thai hangto kein. Kano kaba dei bad kano kaba lait. Te balei pat ba kim treh te ban shim ïa kane ka kam, kata ka dei kaba nga sngewlyngngoh te. Kata kein phi, kumba phi ong phi mynne mo ba kim tip. Ba kim tip te haba nga tip te nga ong ïa ki to khot te balei kim khot. Kata kein. Te ka jingbym shim jong ki ne lada dei ba kim tip lei, ngan ong ïa phi, ki dei kein ban shim ba ka shnong te. Nga ju, nga la ong ïa i secretary Bah Pathaw, nga ong beit peit kane ka dorbar shnong ka dei ka ïing bishar kaba lai. Phi don ka bor ban bishar. Mo ïa ka eh ka shon mo ha shnong ha thaw, ka ïing bishar kaba lai. Ka dei ka ïing dorbar, ka dei ka ïing bishar kaba lai. Nga ong ïa phi ka court kaba lai. Nga ong to shim se ïa kane ka kam. Kloi khot ïa nga, nga ong khot hajir ïa nga. Nga kloi ban wan namar balei nga don ki proof kiba biang ba phin shai. Namar phim tip te. Hynrei ki kiar te ki avoid. Ki avoid beit ïa kata. Te balei ki avoid te nga lyngngoh te, ka don aïu shalyndet. Lada jin da ong ba kim tip, te haba nga ong nga don ka jingshisha, ki don ki message da phi kwah ban i, ba nga kyrpad beit te, da kaba nga kyrpad beit, to khot shi khot. Hadien ba ki ai daw, ki ong to ai da ka jingthoh. Jingthoh ruh nga la ai. Hynrei kumta kein, ki ong balei phi dei ïa u ban command, ap shi ap. Te kaba long mo ne ka kam ban ap shi ap ki nang nang ïaid. Kine ki la don ha ka case ka la don ha court. Te ka case ka don ha court, te ka jinglut jong ki kaba kai mo ka jing ba plie ha ka duk. Kine ong ei, sim la leit sha court te, ngi ngim lah ban ïarap, ka power jong ngi ka long beit tang social. Sim la leit legal te la donkam em lawyer. Te u lawyer te ka pisa te u hap shim em. Phi ym don eh, kam dei ba ba dei. Te jingisynei ïa kine ki longïing kam dei kaba kai. Ka jinglut ruh kaba la nga, ngan ong ïa phi kein, ba kaba la i sangsot, shu ong ba ngan don ma nga kum kata ka shakri paidbah, kaba nga isynei shisha ïa kita ki longïing ba kim don bor ne, nga da ïarap shisha met ban mynsiem. Ba nga kwah ïa ba kin ïoh ïa ka hok ka jong ki, kaba ki dei hok. Ba lada nga lei nga sngewkmen ba kane ka dei ka sienjam kaba nyngkong, kaba ngin pynpaw sha ki lad pathai khubor, ba nga da kane ka jingleh ka jong kane kein ba ka jingpynpaw jong ngi ka long beit ba kan long ka jingsneng ïa kiwei kiwei ki shnong. Nga ong kumta, kan long ka jinghikai ïa kiwei kiwei ki shnong ba kine kum kine kiei kiei kim dei ban jia. Kim dei ban jia te kum kine kiei kiei. Namar lada kiwei kiwei ki shnong kin leh ruh, ngi ngim shongthait te. Ngi ngim shongthait. Ngin trei beit. Lada don hi ba ujor ngin leit beit. Ha kano kano ka shnong ngan leit beit haba don kine kum kine ki jingujor. Tangba ngi pat, ngan ong ïa phi haba ki ujor ngim dei kiba ngi shu leh ba ngin ong, oh, tang ba ujor, ïa uta u nongjor ngin shu shim noh ba ki dei kita kiba ba. Barabor ngi scrutiny shuwa. Ïa kine ïa lei nyngkong ha por ba ki wan ne ngam pat Long ngam pat pdiang. He ngam pat pdiang hooid nga sngewthuh ka don ta ka jingleh bor kumno kan die kata ka ïu. Ha por ba ki wan pynpra dusmon lei da ka JCB hangtei. Ki wan pynpra ïa kata ka JCB hat pynshna jubor hana li pynbhah jubor ïa ka jaka hajan ïing jong ka kmie ïa ine. Te ki wan da ka JCB wanrah ki la pynpra ki sem sniang ba ai skim ba ïoh skim mynshuwa. Tharai ha ka por jong phi ki ïoh skim sem sniang. Mo ha por ba Bah Edi ki pynpra ïa tu sem sniang, u sniang ruh i hap ïoh phi tip ne em. Ïa u sniang ruh ki bad ban rah, nga hap rah ma nga sha thie sha Umroi. Hap ha, nga hap ha ban ri ïa kitu ki member jong nga, ki dkhot jong CSWO. Ngan ong ïa phi. Ha kitu ki por namar ha kata ka por namar ngam pat tip bha, ngam pat nud kein ban shim shakhmat. Bi ngam pat ïoh ïa ka proof te. Kumno ngan nud ban shim, nga ruh nga nang sah umdum. Te hadien kein ynda nga la pule pule, ynda nga la tohkit tohkit, nga la peit ïa kine ki kot ki sla la lap eh. Nga lap beit ba ka dei hi hok shisha kane ka jingshah thombor kine. Dei kata ka daw nga ïaid shakhmat. Kat kita ki snem mutdur phi, mynta ki shu buh men ong, ngan ong ïa phi ba ki paidbah mo jong ka Bri Hynñiewtrep ki lyngngoh, ki sah umdum. Te kat kita ki snem ka jingïaid, kat haduh mynta, mynta u snem paw pyrthei to mutdur phi naduh 22 nga ïarap. Mynta 2026, saw tylli ki snem tharai, lada dei nga ka briew kaba shu buh ong ba nga kwah, men ong tang ban shu pynpaw ha kita ki social media tharai saw snem ngan ap ïa kata. Hynrei ka la don em kaei kaei ka jingleh kaba la shu wan beiñ na kawei ka por sha kawei ka por. Te nga ong nga kane namar ïa ini khunswet ruh lada dei ba ka ai hok nei ka mut ngi ruh balei ngin pynpoi kum kane ka pud ka la kut te. Ngan ong ïa phi kein lada ka mynjur. Peit kum ine. Ïa ine ruh ïa ka 52,000 ka first installment ruh ka bat. Ka bat bor ma ka. Ban shna ïing. Te ïa ka ïing ki, ka mut ban pynshna te ngim ailad. Ngi leit beit na court ban pynsangeh beit namar kam dei ka hok jong ine. Ka hok jong ine ka dei kane. Ka dei kane kaba la ai ka kmie por ba dang im. Te ngi ngim shah ka pynleh donbor katei. Te ngi pynwit keit. Ta na kata ka daw ine i duh ban shna ïing. Te itu i don iwei i Rilang ruh iba dei iba i la ïoh ïa ka first installment te i la shna thiah. I Rilang Nongbri i hynmen jong ine. Te ïa ka second shah bat lang ita ruh. Haduh ngi pyndep ma ngi. Ïa ka second. Namar ba ki la put ki maw ki maw tu ba ngi pynim to. Ki la put ki maw ki shyiap te. Ki shyiap la tuid lut ka um ki tu ki block ruh tu ki CPVC te ki put. Lada slem te ngi leit ïarap ban pyndep ma ngi tu i la ïoh shong tu ka ïing. Katba ine mynta ïa ka first installment im pat ïoh. Te ngi leit pan ka wan ai tu Saitjaiñ ki. Saitjaiñ kam ai lut re. Hati ïa dukan kong i kong Deng Umdor. Te ha por peit haba ka la mynjur ban ai ngi shu thoh ka ban balei ngi khlem wan sha ka lait pyrthei khubor. Namar balei ka la mynjur ban ai te balei ngi ïa kwah. Namar ka dei ka jingleh jong ka ka pyneh beit ïa kine ki khunswet ba ngam ai. Rah ïa ka ïing. Kaba suk mo ban rah ïa ka ïing ban pynpra ïa ka ïing. Ka ong beit kumta rah ïa ka ïing na. Lada ka rah ïa ka ïing ruh hana shong tu poh ïing. Te kine ki khunswet bapli kim trei shong kim nud ban shong tu ka ïing kaba ka shna ma ka ka dei ha phyllaw ïing jong ka te. Te dei ita ke. Te nga tang ong tang kane to. Ha kaba dei ba kita ki shnong ba phi ong mynta mo. Kim ïa kit khia. Te nga tang ong wat sngew ei ei namar ba teng teng ki dang shu ïa bat dang shin. Teng ki pat shu ka la ta ka kam ruh kam dei ka kam ba ka mih kynrum kynram kane ka la don bad case la don bad ei ei. Te teng teng kim sngewthuh. Te dei ta ka daw ym dei ban sngew ei ei te ngi na ka liang jong ngi namar ngi la ïakren hi ruh bad u rangbah shnong mynta. La ong hi na ka por sha ka por ba ngin ïa khot noh u duwat ban leh ïa kane ban pynbeit. Namar ba nga ruh ong ba nga ruh ngam tip, u rangbah shnong mynta ruh nga ruh ngam tip namar ba u rangbah shnong barim la leh aïu leh kumno ki kot ki sla ngam don ei ei ruh ngam don. Te ngi ong ngi to ïa kata te ngin ïa pynbeit lang. Te nga kyrpad ïa phi pat ka long ba to lada ka long kaba lah te ai lad lem ïa ka shnong mynta. To ngin ïa pynbeit lang ïa ka shnong mynta ngin ïa pynbeit da la dei pynbeit ngin sa khot lang ïa phi. Baroh ïa kine ïa phi bad ïa kitei. Ngin sa ong tu rangbah shnong ba mynta ba ngin ïa khot lang ba ngin pynbeit kein. Namar balei lada ki dang ïaid shi ïaid kum kine teng teng ngi na ka liang ka shnong lehraiñ te. Lehraiñ. Lehraiñ mynta lei ka jah burom mano jah burom shnong te. Te mynta namar nga la dep ong ïa kata. Namar ngim tip te mano ki briew te kim tip. Ka jah aïu ka long aïu. Te ngi ruh sah lum nongrim te. Mo. Wat na ka liang kine ruh pli dang ïa phone. Balei tu ka shnong jong phi long kumtu. Teng teng. Baroh ïa kein. Kyndit mo ka long. Kata ka dei jingshisha ïa te baroh ïa te. Te nga pat nga. Ka jing lada kam dei ha ka meeting shnong ruh ka don em ka jingkren kumne. Balei ka party ïa. Em ka don ka jingkren bad balei bad tu rangbah shnong mynta u dang u la ong ba ngin ïa khot lang ba ngin ïa pynbeit noh ïa kine ka kam kum dei ba shu shong kumtu lane sngap. Dei u la khot hi ong ban ïa pynbeit noh te ngin ïa pynbeit ngin ïa khot lang ïa tu ki barim ngin ïa don lang ba ngin sngewthuh ïa kine ka kam kumno kan ba ngin pynkut noh. Ka dei ka tam dei ba ong ba shu shong kan te ngi dei kata ka daw ong ïa phi ruh te da dei ba long ba lah to pynsangeh noh shuwa ïa kane. Ïa kaba phi ïa pyrshah te ai lad shuwa ïa ka shnong kan pynbeit lada ka shnong hi mynta hadien ba ngi la shim lang ban pynbeit lada kim wan sa ka jingïasngewthuh jingmut te ka shong noh ha phi pat mo. Ngin sa ai lad noh ha phi kaei kaba dei ban ïaid sha kawei ka bynta te ka shong noh ha phi ba phin ïaid noh sha kawei ka bynta te. Namar lada ngi ïaid shi ïaid kumne te la sngew ba La sngew lehraiñ te. Na kawei kynthoh, na kawei tu, na kawei kynthoh, te ngim kwah kine kine kine. Te kaba lah te ngin ïakren kein. Namar ngi haba kut te ngin ïaleit shaei hi. Nga sngew ba ka ktien hi kaba tam. Haba ngi ïa sngewthuh jingmut ba ngin nang sngewthuh ban ïakren, ngin ïa pynbeit. Kaei kaba dei hok, kaei kaba dei hok jong ki, ai kin ïoh ma ki, kaei ba dei hok jong ki, ai kin ïoh ma ki. Tang kata ka la dep. Nga sngew tang kita hi kyntien. Nga te ka dei ka jingkyrpad nga ïa phi. Te sangeh noh shuwa kiei kine ki jingïapyrshah jong phi. Te ai lad shuwa ïa ka shnong katto katne. Te lada ngi la dep khot ïa phi, ngi la dep pynbeit, lada kim leh ei ei lane kam don kano kano jingseisoh, te kata ka shong noh sha phi pat. Kata kam don ei shuh bynta ha nga. Te nga pat nga long kum nongshong shnong hi, nga la long teng kum rangbah shnong ruh, ka don ka jingkitkhlieh ïa ka shnong. Kaba lada ka mih kumne hi te ka mut ïa ngi ruh ka don ka jinglehraiñ. Te dei ta ka daw nga shu kyrpad ïa phi bad ïa kine ki liang ruh. Namar ba nga la dep leh ïa kaei ka bynta kaba la dei ban leh, nga trai nga la ai hi ïa kaei ka bynta ka jong phi kaba dei ba phi pynïoh, nga la dep pynleh hi ïa kata ruh. Te dei ta ka daw kaei ka jingleh kine kiba wan mynta ngim tip, te ai lad ïa ngi ka shnong ba mynta pat ngi ïa pynïaid, ngi ïa kren da kano kano ka lynti kaba ngi lah ban pynkut noh kane kane. Mo. Te na ka liang jong nga nga long ne te ngan jubab ïa phi mo Bah Ide. Kane ka kam ka la long beit ba long ka la slem te ka la long continue shi continue, continue shi continue. Nga sngew ban ong ai lad mynta ngin sangeh. Lano ka shnong kan shim ïa ki ïa kata ka kam. Te ka mut lashai lada kam poi shano shano ngi hap mih biang shakhmat. Nga kwah beit ba long kumne te. Mynta ai ngin ïaid beit kumne. Te ai ka shnong kan buh noh ka kam ka kyrkieh te. Kam dei shuh ka kam kaba slem. Ne ïoh ba kin pynbna ba kin khot ïa ka dorbar ngin wan ma ngi te sha ka dorbar. Mo ryngkat bad kine ki khunswet, ryngkat bad kine kin wan sha ka dorbar khot lang ïa katei. Ngin ïakren kein, ngin ïathir, ngin ïathai hangta hapoh ka dorbar kein. Te kane ïoh kein ba phin khot noh ïa ka mar mar mo. Phi ong ïa kata ruh kam lei lei. Phi ong ïa kata ruh kam don jingeh hi. Ngin pynsngew shu rangbah shnong mynta. Ngin pynsngew ong da dong ba lah to khot noh. Khot noh. Te ngi lah ban phone noh ïa phi shibit ne, ki lah ban phone noh lashai ruh. Te lada ki lah khot te phi sangeh noh. Sangeh noh. Lada ki lah khot. Em ka long kumne ngan ong Bah Ide ngan pynshai beit mo ha khmat jong phi sha ki ïoh. Ba ai ba kin khot. To lada ki lah khot ngin ym pat sangeh. Haduh ngin da ïoh ïa ka rai kaba hok nangtei napoh ka dorbar. Te ngin sa rai pynsangeh. Namar halor ka jingshisha ka mut nga ngeit ba ka dorbar kan pdiang ïa kaei kaei ka jingdawa jong ki khunswet. Te lada mynta phi ong pynsangeh noh mar ïoh kata ka jingtip na ka shnong te ïoh lehse ha kata ka dorbar ruh kam pynïoh ïa ka hok te ngin mih biang te long ka long bit te ïa ngi te. Te ai ka mat continue beit haduh da dep kata ka dorbar kaba phi sia phi ïa khot. Te na la dep ka dorbar te da ki la ïoh ïa ka hok te kin leh ïa shu pat, don ïa shu pat mo. Ka dei ne em? Kata ka dei kaba nga kyrpad na ka liang jong phi kum ki. Lei, lada phi ong ïa kata ruh, mat ïa beit kum ni, mat ka mat continue. Ka la ka kata ka jingsngew ka jong phi mo. Na ka liang jong ngi te ka long tang kata. Te kata ka jingïaid jong phi to la phi sngew ïa kata ruh lei. Ngin pynsngew ïa ka. Phin long kum u ksiang ïa ka shnong. Ngin pynlong ïa ka shnong ba kan khot noh. Ba kan pyndep noh, da dei ba khot dorbar, da dei ban rai ruh, ïa kaei ba dei ban rai kata ka jing, ka dei ba hok jong kine mo. Khot noh. Te nga shu stand beit ïa kaei ba dei hok jong kine ai kine ïoh. Tang kata. Ïa ka bym dei hi ngim kwah hi ruh. Ka dei jong ki ai ki jong ki. Nga tang shu kren tang mo. Phi te nga tip ba phi, nga tip beit ba phi peit beit ïa ka jingshisha mo. Ïa kaei kaba la ai phi, phi pynksan beit ïa kata. Ïa kata ka jingai ka jong phi te ka dei kein ba phi la ai hok te. Hynrei kine kein ngim tip mynta. Mo baroh ar tylli la long beit ar rangbah shnong hadien jong phi. Te kine mynta ngim pat tip. Hato ki kohnguh ne ym kohnguh ïa kata kaba phi la ai hok. Mo phi la pynïoh hok ïa ka hok ka jong kine. Mo ngi kwah ban ïoh ïa kata kein. Mynta phi ong to sangeh noh. To ngin sangeh. Shu buh ha kata ka dorbar pat. Namar ngim tip te. Kaei ka jingmut mo, namar ka jinglong briew te ngi don la ka jong ka jingmut. Mo la ka jong ka jingsngewthuh. Te ïoh lehse ha kata ka dorbar kam poi sha ka jingsngewthuh. Te ngi mat se. Mo ngi ïa thom na kata ka jingsngew mo. Hooid. Phi sngew kumta mynne te na ka liang jong ngi. Namar nga ong ngi la ïa, nga kyrpad ïa phi ba. Hooid, phin long kum u ksiang, mo phin long noh kum u ksiang ka shnong. Te ba kin khot noh mar mar ïa kata ka dorbar. Te ai ba ngi ngin wan lyngba jong nga kine ngan hap btin lynti ïa ki. Kumba nga btin lynti baroh shi katta ngan btin lynti. Namar kine bapli kim don kyntien shuh ban kren kim lait ang. Nga la ïohi te. Da don kiei kiei ki kam ha kaba ïadei bad kane ka kam shnong ne bun ki la shah ñion ha baroh ki liang. Haba mynta kane wat ïa ka um ruh ki mut pynduh. Ïa ka um skim JJM ruh ki mut nym ai. Mutdur phi sa haduh katta. Haduh katta ruh ki mut ban leh, ban kyntait beit ïa katei ka longïing. Kumta ruh ka la don na ka liang ka shnong. Te kum kita kiei kiei te, ta ka daw nga ong nga hap long ma nga na ka bynta kine, ngan long ma nga kum u ksiang na ka bynta jong kine. Te lada ka long kaba lah te ba ïa dei te, phah khot noh mar mar, khnang ba ngan wanrah ïa kine ki kot ha ka dorbar. Ai ba kata ka dorbar jong phi sha kane ka shnong Lumnongrim Dewlieh kan bishar bad kan ai ïa kata ka hok jong kine kiba dei hok. Te lada la poi kata ka por te la jop la ki la ïoh ïa ka hok te kin leh aïu shuh. Ngi ruh ngi bun kam, ngi ruh ngim dei ki briew kiba khlem kam mo. Ngi wan shong sah hangne, hynrei na ka bynta ka jingdonkam jong ki bad ka jingeh jong ki, ngim banse phi mih re. Mynnin, naduh mynnin ngi la ïa wan shong hangne. Ngi la ïa wan shong khlaiñ mongor hangne. Ngi ïa submit hi wat ruh wat haduh ha ine i jaka. Ngan ong ïa phi. Te shibit kin sa wan kiwei kiwei ki dkhot jong ngi, ki jong kawei kawei ka seng kin sa wan shibit. Janmiet namar nga ong wat wan mynstep namar ngi nang ïaleh bha te. Mynnin nga shu leh mano mala. Te ta kein da ngi da phi kwah ban shu long mynta ban pyndep. Hynrei da phi kwah kine ki proof kane ka la bun syrtap em. Ngin wah hangto baroh khoit placard. Phi kwah ban ïohi ïa ki jingshisha kein. Ngin wah ha kito ki placard ngi la dep tah ïa kine ki proof baroh. Baroh khoit ngin wah te. Namar balei nga ong lada ngam leh kum, ngim leh kumne em. Ka mut kin pynksan beit ma ki, ki ong ba beit ba ngi khlem leh ei ei. Kumba ong utu u Malaidut. Tu dit utu u Sylvester Nongbri mo, Malaidut utu. U ong kumno, u ong phi em. U ong ngim tip. Hana ka ai case ka ri kaba hun lang Nongbri ka wan suk lang. Katba ha kane ka court, lada ngan pyni ïa phi, ka ai case kaba hun lang, ka ai ka, katei ka wan suk lang ïa kaba hun lang. Ki pynleh ma ki. Sngap, haduh kata u sait khuid ïa lade. U sait khuid hi ruh ïa lade hana ba nga wan beh na bynta ba ha nga mut pyngngad rape case. Phi ju bna mo ba ban ong ban pharep rape case, ban leit ring video, ban leit beh ha khmat u paidbah. Phi ju bna mo kum kata. Ha, hangne nga leit, ha katei ka karkhana jong u nga i ba u don nga leit, nga ong ba ngan leit kren. Mo ngan leit kren ïa u balei u leh u kren ki kam ki ktien pojai. Sngap, ba ong ïa phi kita kiei kiei te. Ki mut ban pynbudnam sa ïa nga ruh. Na kita ki daw ba ngam, ba kim lah te, ba kim thombor ïa ka hok jong ki, ki pynbudnam sa ïa nga ruh. Ki mut ban pynjah burom ïa nga ha ki paid ka briew Hynñiewtrep. Nga te ngan ïeng skhem. Ngan ïeng skhem beit ïa ka hok ka jong ki. Lada ka executive mo ngan ong, executive jong kane ka shnong hi kam lah ban pynïoh ïa ka hok. Ngan se. Mo ngin hap leh kumne, ngin hap khot ni sa kiwei pat ki nongïarap. Ha i BDO nga la leit, nga la ïakynduh ïa i. Ïa i BDO nga la leit kren ïa i Sir Myrthong. Ïa kane nga la leit ai kot sla. Te nga ong da long kaba lah te sir to ïarap mo. Namar balei ba ka skim hooid ka ïoh ha kyrteng jong ka. Tang ba ka jingthoh pat te u pynshisha une u R Kharkrang ba u pynpan skim na bynta ki khunswet. Ka leit pan ka ong ai jingïarap ïa nga ki khunswet. Te une u R Kharkrang ruh u pynshisha u ong beit ba ka dei hok ka nongri ka nongsumar, hynrei kim khlem shong shuh ta ka por. Ba ka leh beiñ, u la rah u kpa ïa kito ki arngut shithi shiteng. Katba une uwei u la kham heh klam san, te u la ñiah kali u shong bad ine i Meiduh. Te nga kwah hi ban pynpaw hangne mo, kumba ong. I mission jong ngi te da ong ïa kata te ym dei ba ngi shu nang. I da leh hi, ngi la kyrpad hi, i ym don re ban, ym sngewlem te kum ïa ngi ki khunswet. Kumba ong noh ma syn khlad i mei. Te ngi kren kano kano ruh im ju pdiang ïa kata. Te ngi don hi na ka liang jong ngi shipara, ym dei ba ngim ïa sngewthuh ïa kata, shuwa ban leh kan, shuwa ban ngin ïa kren ïa kaei kaei ruh ngi da ïa kren shipara shuwa. Te nangta ngi leit, te ngi leit, te ngi leit kyrpad kein ïa mo kum ïa i mission. Te ong to mo da hooid long ha ka jinglong briew ngim lah biang. Shibun hi ki jingbakla mo, to ki jingbakla jong ngi ruh. Nga ong ym dei ba ngin shu bakla tang hata mo, ngi dei ban sngewthuh noh te, ngi dei ban kyndit noh. Te i mission ïa kata i long i kheiñ lait kein, im pdiang te kum kata. Te kine kiba sa je sa poi haduh une u pud ruh ba dei ba im sngap kein. Te ngi pat na ka liang kano kano ngi la pyrshang mo ban wad jingïarap. Ym don mano mano uwei ne kawei ruh ba kin ïa sngewlem na bynta ka jong ngi ka longïing longsem ka jong ngi ka lanot mo kumba ong. To hadien ba ïaid kane ka kam kumne mo, jingïarap jong i kong Bubli ban atai ban ïarap ïa phi hangne. Kaei ka jingkren jong phi bad i kong pat de ba ka jingkwah jong phi pat ïa kane ka khmat pat de. Na ka kaba phi kwah ïa ka jingkut ka phi kwah. Bad i kong. Te ngi kwah ïa i kong te long kumta mo, kumba ong noh i kong jingwan jong i la long noh, ong kumno ba ngi nyngkong ngin ainguh ïa U Blei kein mo, ngi pynkynduh kum ïa i, lada ngim ïa kynduh ïa i te mynta ngin poi shaei. Te na lyngba jong i kein ngi sa ïoh mynsiem, i ïalam lynti, pyntin lynti ïa ngi. Ba ong noh ba ngim don shuh kata ka lad. Na ka diang, na ka mon, na ka dien, na ka khmat, kumba ong. Long na pdeng ka jong ngi shipara ngi la duh jingkyrmen mo, wat la katta ruh. Mar shen ïakynduh i kong te long ma i kein ba ai mynsiem ba ïalam lynti ïa ngi kane. Mo ki la bun ki jingïakren mo lada ngi sngap na ka liang jong i san phi ka long ka kumei, lehse na ka liang i kong, na ka liang shnong ka kumei. Kaei tharai kaba sngew kaba long ka hok jong phi? Em, long kumta na ka liang jong ngi te long ngim kwah ïa ka long kumta ïa ka bym dei hok ngim kwah. Ngi kwah beit ïa ka hok jong i mei ka ngi dei ban ïoh mo, kumba i mei i la buh. I la buh i por da i dang im kumba ong noh ïa ka hok jong i mei, ngin ym kwah tam ïa kano kano ka jing ka bym dei hok. Tang kata hi nga ngi kwah ïa ka hok. Kumba katno snem la khlad i mei? I mei ngi i khlad 2019, 13 tarik ha u bnai Feb. O, ha u bnai Feb. Hadien jingkhlad i mei phi pat de, hadien kumba katno i sdang leh na i mei hi? Hadien shi snem, tu shi snem tam i ei la sdang ban kin ïa wan pynkhih win ïa ka jingdon jingem jong i mei. Te kumba long mynta pat de i kan dang don em ka jingïaleit ïawan, ka jingïarung ïa i mei, jingkren ïa ka? Em, kat mynta te ngim don re. Ngi kynduh ha lynti syngkien kumtu ruh long shu ïa peit para khmat kumtu te ban ong ba ngin ïakren ei te ngim. Naduh ka por ba dang don, naduh ka ma shen ïa khlad i mei hi kata ka jingïarung ïa mih ngim don re bad ki. Naduh kata ka por hi. Trai kaei ka khubor lehse phi kwah ban ong lyngba kane ka jingkren mo, lyngba ka lap trai khubor phi kwah ban ong? Ngi na kane ka liang khubor te ngi kwah beit ba long kumta kein mo, ba kin ïarap lem kein na mynta ki seng. Kum ngi ba shem ka jinglanot mo, kumba ong noh. Ngi ruh ngi sah khunswet te i hynmen jong nga ruh i la ih noh lai ngut ki khun shynrang suda i sah khunswet ki bapli. Ngi long khunswet kein. Na ka liang i hynmen ruh ngi long khunswet, na ka liang jong i mei ruh ngi long khunswet. Ngim don shuh kein kano kano kata ka lad ka lynti, ngi sngew kumba la duh jingkyrmen. Te mynta pat ha ka jingïarap jong i kong Christabel ngi ïoh mynsiem kein ïa kata. Long ngim long khunswet shuh te ïa kata. Ngi sngew ïa kata ka hok ngin sa ïoh beit ïa ka hok. Ngim ong ba ngin kwah ïa ka hok ïa kaba ngim dei. Ïa ka hok ka jong i mei te ngi don hok kein ba ngi thrang mo ïa kata kumba ong. Ïa ka hok jong i mei. Katno ngut phi don shipara? Ngi don san ngut. Jingshisha ngi don hynriew ngut. San kynthei iwei shynrang. Mynta ngi sah kynthei saw ngut iwei shynrang. To, khublei rangbah. Khublei, khublei, khublei. Ha kaba ïadei bad katu ka jingmih jong ka kong Christabel Wanniang ryngkat bad kitu ki paralok shnong jong phi natu. Te ha kaba ïadei bad ka don ka jingkynnoh kumtu ba ka jingshah leh ñion beiñ shah leh donbor jong kitu ki paralok shnong phi natu wan ïarap sa kane ka kong Christabel Wanniang. Kaei don phi ban ong halor katu ka jingjia hangtu ha shnong jong phi rangbah shnong? Ma, ha kaba ïadei bad kane ka case, nga dei u rangbah shnong ba thymmai. Te nga dei u rangbah shnong ba thymmai, kaba ïadei bad kane ka case, nyngkong nyngshah ba nga kwah ban ong ïa phi hi, kane ka case ka dei ka kam ïing kam sem. Ma. Namar ka dei bad meisan bad kine, ma. Te ka case naduh mynshuwa hi ka la ïaid ha ka por u barim. Te ha por barim, te ka mih kane ka issue, la ïa mih ma ban pynïasuk hynrei kam don kum kata. Te na ka liang jong nga ruh shisien, ki la thoh ïa nga ka shithi kaba kwah pynïasuk te ngi la khot, te ngi la khot ïa ki, te khlem lah hi ruh ban pynïasuk te. Te hadien mynta ka mih tang kine ki case kiei baroh khoit, te nga ruh ïa kine kiei baroh khoit te bun ma nga khlem ïoh copy namar ba nga dei ba thymmai. Namar ki kot ki sla ki barim baroh khoit kiba don hi ka dang don shu barim te. Ki ka dei kata. Te na ka liang jong ngi hi kane ka case leit ngin solve out noh tang ba namar ba ïa ki ngi la ong hi mynta ba ngi ngin buh EC noh. Ngi la kloi shai ban buh EC te ngin long, ngin khot noh kein ïa ki ruh na ka liang jong ngi ka shnong ruh. Na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngin khot noh, along khot noh pyrshah beit ïa ki namar ba ngin tip ïa kaba shai ka. Along noh ngin tip noh ïa kaei kaba shai kein. Kaei ka jingbakla bad kumno ki bakla, kaei ka daw ba ka long kumne baroh khoit te. Te ïa kata ruh ngi mut na ka liang jong ngi ruh ngi la pynsngew sha u rangbah shnong barim. Sha u rangbah shnong barim ruh la ong ba kloi kein ban wan kein khnang ban ïa shai kdar hi baroh khoit te ngi na ka liang jong ngi ngi la pynbeit hi ban khot lang ïa ki. Baroh arliang mangmala ba kan shai te baroh khoit. Namar ha ka jong ngi mynta te kam shai namar balei ngi dang dei ba thymmai. Nga dang shim shen kum u rangbah shnong ba thymmai. Kane ka issue ka la mih naduh ki por kiba u barim u la buh hi. Naba u rangbah shnong u barim ka dei kata. Te nga ruh haduh mynta ruh ngam shai namar balei ki kot ki sla u barim ruh ïa nga u pat pynphai. Te ngam shai kein phi, dei na kata ka daw ïa kine nga dep kynshai ruh ba ïa mynta hi ai lad ïa ngi ban buh noh ka EC lashai. Namar ba balei nyngkong ngim treh ba kumba ka mih ha media mo. Ba u rangbah shnong ruh ba thymmai ruh thep kti namar balei ka jingthep kti jong nga ka long ba kam shai phi kaei ka long kam shai namar balei nga ka kot ki sla ruh kam haduh mynta pat hand over. Hi ka dei kata kein. Te na ka liang kini tong in sof. Ha, to ong. Na ka liang jong ka Kong Christabel Wanniang ong ki ba ka la don ka jingpyrshang jong ki ban wan kynduh ïa phi, hynrei kim lah, im lah ban pynïoh ïa ka por jong phi. To kata ka dei ka long ka jingshisha ne ka dei ba shu kynnoh ne rangbah? Em, long ka don ka por ïa nga ka long i Christabel Wanniang ïa nga i wan kynduh hi mo kaba ïadei bad kane. Te nyngkong hi nga la ong tong ap ngan naduh nyngkong kan kata te nga la ong ba tong ngan kop ngan ei shuwa. Te haba nga tih bniah ki sla ha nga ruh namar rangbah shnong pat handle long ka eh ïa nga te ka eh ïa nga. Hi ka dei kata kawei. Te mynta mut da in da la poi kane ka khat te mut ngin ka ei te jong ngi te ka na ka liang ka EC namar ngi la ïa rai hi ba ngin ïa khot lang baroh arliang mamla te. Ba kan ïa shai kdar te da haduh rangbah shnong barim baroh khoit kan ïa shai kdar ïa kata hynrei ngim ong ban ngi shu shong beit ki mut ïa leh katba mon em namar ka hap ka shnong jong ngi ngi hap shim ïa ka jingkitkhlieh. Ka dei kata te. To ha ka jingïakren mynne na ka liang jong don lang u Bah Eddie Kharbani. Don lang u Bah Eddie Kharbani. Te ka la don hi ka jingkyrpad na ka liang jong Bah Eddie ruh ba kin sangeh ïa kane ka jingshong khlaiñ mongor hangto. Namar ba ka don ka jingpynbeit na ka liang ki rangbah nongïalam shnong bad phi kum rangbah shnong ban don ka jingïalang kaba kyrkieh ban ïakren halor kato ka bynta. Te na ka liang ka Kong Christabel pat long la kyntait ki ban sangeh, te hynrei ki kwah ban ap beit ïa ka rai kaba ki kwah ban tip ïa ka rai jong ka shnong bad ki bor jong ka shnong Solangka ba kin pynshai ïa ka jingpynïoh ïa kata ka hok jong kito ki paralok shnong hangto. Ba shah kynnoh ba shim ka ïew ba shah leh beiñ kata rukom sa. Te ha kaba ïadei bad kata pat jet ngi hap shong ha EC. Te mut ha ka jingïadon lang bad ki riew rangbah baroh khoit ba don lang te ngin sa ïashim ïa kata ka rai te. Ma. Okay, okay. Te kumba long mynta te ka Kong Christabel ka dang bteng beit ïa kata jingshah thngan ong ki hangto mynne. Mynta mynne te nga ïoh. Te kumno don phi ban ong rangbah? Te na ka liang jong ngi hi te kumba ngi la mo ki la ei hi te ngin ong kumno haduh da sof nga te na ka liang jong nga ka pa di ka bel myniang. Ym dei ka jingshah thngan, ym dei ka jingshong khlaiñ mongor. Oh, ka jingshong khlaiñ mongor. Te na ka liang jong ngi te ngi kyrpad ïa ki long ba ym dei ban shong kumto long ban shong dei ai lad ïa ngi na ka liang ka EC jong ngi. Ngin wanrah kaba bha ne kaba bha tam te. Ba na sha kawei ngim ong re ba sha ka Meisan ruh ngim ïashah re. Mut sha ki ruh ngim ïashah re te. Namar kum ki nongpynïaid shnong hi ngim kwah re ban shah liang. Kata kaba nyngkong. Te ka dei kata kum nongpynïaid shnong hi ngim kwah re ban shah liang. Te ai lad ïa ngi ka EC hi ngin leh kaei ba donkam na ba donkam tam. Long kan bha na ba bha tam kawei ruh kajuh ba donkam donkam tam kan.